Asurok ban le chano wet mol nong riwai kabala yai leng bana ka snong ma porthu nong thamai kan diar la ni thep sky ka jingking ka badan ha ka benta jong ka snong ma sorisa kabala ngam hi lek chapo layo iru ba habaro ar ki liang jong ka tegi benta kabala panya so bat ka jingking kala ngam kani ka jingam jong ka tegi khandau kala deiru ka ar pan ri tarik unai lar ar jar ar pusau kumbang layo i menta ba mar mar hi ki badai pit ngor halor kane ki la maramot kloi no ya ka tegi surok ban la thuru da kinong tre jong ka tegi surok le se la shu antat ba ka jing tre kan bampor kumba ar tayo tam ai